Shubor nakaslem jong unongsan hima. Bad penmi pisa nagabenta ka school Kinshi Bangla Lower Primary School kabadan hapo kasnong Kinshi Bangla Eastern West Khasi Hills kabahap ru hapo ka Mount Hat Raishan CNRD Block ka Kinshi Bangla Sports and Cultural Club kan sa penlong ni ka lempung yele kai football ya kabala tip kum ka knockout football tournament kabalai sngi kaban salong ha ka shitarik lai tarik bat ka khatway tarik jong naitung arajar arpulai hamadan yele kai jong kasnong Kinshi Bangla kinong kitkam ke Kinshi Bangla Sports and Cultural Club kilap ntip pat ba bahag ni galempung yelai kai kan long bet tang na kabenta ki sao tu ki kinhon bala ong bakane ke jingile kai kan long bet she ke jingi khon semi final kaban salong ha ka shitarik unai tung arajar arpulai ka jingile kai kan long hapdeng ke MLP Football Club persya ya ke nyawasa Football Club kan baga semi final ka baar kan long ha ka laiterik hapdeng ke Seven Brothers persya ya ka Kli Maule YC. Saya sempat nakaliang jong ka Kinshi Bangla Social and Cultural Sports Club. Nisgo ban ai kublay ya ki pai ba baro ki belaju kersan ya ka klub ka jongi men ha ki snem ki beledep no nak beta ka jing penilai football tournament. Hapo jo komandan jo kasno ka jongi. Di mata ka snemru nakaliang jong ka sports club ka jongi ni ladon ke jingtu nak beta ban penlong biang ya ka tournament hapo jong ka madan jong ka sno ka jongi bat ya menta kum kalat nak beta ban pemi isa ya ka wei school jong ka sno ka jongi ka Kinshi Bangla LP School nakaliang ka club kala ikut nak beta bangin penlong suatang ya ka semi final kata kamut in sim betang South Liki team di ka first semi final kan long ha ka historic ka bamut menta katayo kabadi kasi sajan hangni ka pada football ka snok ha ka por RBG no high ski di ka buy ticket na ka benta kan ni semi final kan long bet sanpul tingka marway ka jingile akay ha kan ni ka historic kabadi ka first semi final kan long hapdeng ka MLP Football Club persya ya ka Nyawasa Football Club nang tay na po Jante Hills kat ba ka semi-final ka ba arpat on penlong ha ka lai tarik ha ka por RBG bat ka buy ticket kan long bet san po tingka ti ka jingil akay ha ka ni ka lai tarik pat kan long hapdeng ka Seven Brothers Football Club persya ya ka wei ki team ka ba Klanbor jong ka Meghalaya State League MSL niyo bat kata ka di ka Kli Maule Sports Club ka ba la remno ka final mentaw snem ti kita ki di ki team South League ban yakun ti kat ki ba job akan di ka semi final kinrung sa ka final ha ka ba ka final on yele kai ha ka khatway tarik jong uniu benai banwan hakapor RBG no price ni bat ka buy ticket na ka benta kan di ka jingile kai final kan long sispa tika marway ka jingkerpat ka appeal ke jongi na kaliang jong sports club ke jongi kalong bala kerpat kipai ba repeat football jong ka bri jong new trap kumba laju kersan ini na kapor ni kerpat ipi bapin kersan ru ya kan ka tournament ka ba mentau snem ka ba ngila sim tang South Liki team na ka benta bat penmi pisa ya ka wei ni school jo ka snong ka ba om syam pat layo jingerap hadu ka ni sni ka ba menta bat kata ka dei ka Kinshi Bangla LP School te ya ka jingila ka tournament mentau snem ka ba ne de ki benai pat ngin sanang pen bena hakin ki benai ki banwan di kublisibo ni pi barok ki pat ba nong song snong di kerpat ipi bapin seng baha ban don rekat bat ni bat banyawan ha kini ki lai teliki sngi bat ditarik ki banging labu nak bentar bat pelong dia kena kecil lek kai football kublisibo